kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta ki pulit ka west karohil hakamit chok ngasngiu blai kileo kemno ya wei briu publicative kateng kum uchanda em sangma halor kajing suba bau don kiti ban penyap yak kawai ka khna khat ars nam garta kat kum kajing tip balio lum nang ki pulit kili tho ba yaw chanda ubalai pe ars nam garta ayo I daginang snong chong kawai ki snong ha west karohil district ki pulit ka phulbari adin bakilyo yakane kubor kila pelong ya kejing thuet yaw chanda bat adin bun kenta jong kejing wat kilalap bat yo kemio uneu briu la ban pen kan mau ba ha ka chitrik jong mnai nai lar ki pulit kilyo tam ya kamet yap jong ka khana ka badang khat ars nam karta na ka wei kisnong ka bahap ha ka thanat phulbari ya kane ka khana la panyap lusmon da ka boot na rendang shu na kaliang jong ki pulit kilo subajur ba kajing syak penyap lusmon jong kane ka khana kala banjia ha ka por ba kala don marwai haying hadin ba kalami na laying bat ki kimi ki pa ban le chaying yap briu lapta ya kane ka khana ba kan le pha chaying man pelip ya ka boarding hanrei kam shem lawan pha shu nadu kata ka klip man dai tat hadu ka por ba ki kimi ki pa kilawan pha chalaying kin salap ban yala ka kun kabala thia langkdang hamadan apdeng kajing langking kasnam